Rồi try sẽ xin bắt ngài kêu lấy phi baro hakerdeng ke badum bor tam ke jong jisu tidak nak deng jong phi pila comment singa kong kamut kumnu nga phohsniew balajan iathoh ti kijing phohsniew hi barabor ki yaj ar teli tang badon hi ting kijing phohsniew ki basu phohsniew rumaru bangi perkat palat em ting ni phohsniew ka baha ting ni phohsniew ka phohsniew tang ba kam dei pat kijing phohsniew ka bashisha kan hi phohsniew lamwer te kum to tingam tip kan kijing phohsniew ka jong phi ka de ka phohsniew lamwer ne lese pila perkat palat pila sngodan kam ubriu la ni ka briu ne ya ka tangam la ngan mantep te ya kata ka ba ya dei bat haka jinglong do haka jinglong met ka ba barok khoj ubriu u ya don kam hila ka jong ka kurim la u jong kurim te lada phi la don ka ba it te ya perkat no ba phin ya tho no tang ba ya poi haka burom kan wa juga ban ya shabar ka kting ka jong ublek nang ba phin suk phin san te lada phim padan te lada phis ngaudat kam te pa no ublek blun sai phi ka breu ka badai biang ubreu badai biang te lada kam dei pat kum ta te lese don ki bala don breu ru ki shong ba hi bat ki lok ki jong ki taru ki phohsniew balajan iathoh te kamot ka jing iathoh ba kan jam sim kan namar ba kan thai shen rang ka de kata kanong lech kurim te u jisu jongi u de u nong lech kurim te lese ka de ka ba kan jam sim ru ka ba uble u la kwa e phi ban padlong kata kanong lech kurim bo nyom pandap pen beng jing don kam ki jong phi paro namala da phi la de kanong lech kurim ne em kamu kamen sim kan thai shen rang ka de kanong lech kurim ka jong u tra jisu jongi tiun sa pendap lo di ki jing don kam ki jong phi kumbanga mentangam cukus lai e ru em abang don kam ke ek engam julet krong na ki breu ngapang pang jur sakat no la dangam dan pisang shuduai ha u ula pen khia eng namar ma u hi ulong doktor u bakham kraw ki doktor bar khoj ma u hi u de dawai jonga ma u hi u de ka spa jonga ma u hi u de na dong shadong dang adat kam ke ek eng spa na u ka kam ka jam ka labiang kat ka bang khwa ngapa na u no ble bangala de ka kanong lech kurim ka jong u ke te phi pen krep hai la ka jong ka jing em ba phin long ka kanong lech kurim ka jong trai mon pendap i phi met ban men sim te ka de ka bas ngotanat ka ta ka khubor tang ba phi sha yu in em ki ki breu shwa ban iathoh kat no ka jing pen kre o ki breu spa le te ngam tip da kis nem ru ki dang ya pen kre te ki baduk te ba pli to ki mde pen kre than ka ta han ki breu spa te ngai ki de pen kre ba te kat ba phin long kanong lech kurim ka jong uble hapen kre hai ka jing em ka jong phi hapen kre hai ka to no ka jong phi nang phin long ka kanong lech kurim ka pada shem sngo ba tu ka ta ma jong uble ha ba ong kanong lech kurim wa nang perkhat kan ban ong tang ki kan thai han ra ka men sim kan thai bat shin rang ka de kanong lech kurim te ble un yo ban kur khui phi sngo men wa phi phohsniew kum ta te la da ka ya dei ha ka ba kal ka ba ya dei te bat ka jing em jongi ba man ka sing ba phin se ya tho ru ro itra te la da dei le ba uble la kwa e phi pen pen kre no ya la de ban lo kanong lech kurim ka ju ka ta le de khubor ka ba kham ha shu te yai pet ya ka channel ka jongi pinyo shibun ba ki jing mot ki tu ki jing hi kai na ka tien ka jong uble te ngin se poilang sha ka ju hi ka thong tu uble ka jing su nyo ban kur khui phi ya ro itra